UMLA kan 19 South Shillong ubadeiru Menteri Sarkar bapet yakatadat lariti Bah Sanbor Shulai hakasi sajan ula Pynkup burom yagi thei ïalehkai football jong kasnong Lumparing kibala kala long ki champion jong ka Women Football League Tournament arhaja arpsan arhaja arpunriu. Kumba syukudau ki thei ïalehkai jong ka Lumparing kila yo ban ra ya kan nam ladu hadin bekilala ban penlim ya ki thei ïalehkai jong kasnong latkor haga jing ïalehkai final kebala penlong da ka Shillong Sport Association Hamadan Pulu. Hagani kajing Pynkup burom Bah Sanbor ula Pynkup burom langru ya kinong kitkam jong ka Lumparing Sport Club nolor ki thei ïalehkai ya ka bala penlong ha indoor stadium Lumparing. Haga khandriu tarik mentau benai jemang kebadi kesengi besyap Pynkup burom ki thei ïalehkai football jong ka Lumparing lawan bansak hilang da kinong kitkam snong jong ka lower but upper Lumparing haringkat bat kinong kitkam snong ka snong laban. Nakaliang uba yaine nong klau ubade president jong ka Lumparing Sport Club ula ai khuble ya Bah Sanbor Shulai ubade UMLA kathan ubala jukershan bet man ka por ka sport club bat khamtam halor ka jingkershan jong u ya ki thei ïalehkai jong kasnong hapdeng ka jing yakun tat hadu banda job ya ka tournament. Bah Sanbor Shulai haba keren kumu kongsan ula pen pau jingkemen bakrau bakasnong Lumparing ka bahap hapo ka 19 South Shillong constituency kala yo eka nam bat buram lingba ki thei samla ki ba ïalehkai football ki bila long ki champion jong ka Women Football League Tournament arhaja arpsan arhaja arpunriu.